Hakabaning kong hakani ka janmiet ka bamanta kangu kadem ngai shoblay try kan ran ubolong uthammei jong ke baro uba pniat ya ka jingim ka jonga ba ka jongpi uba aingi ya ka met ka bakot ba khia uba pendap penbiang ya ki jongkam ki jonga ba ka jongpi ngai ru ka jing khublay ni upor ya I rangba I balong usyongknor bo nong pniat ya ka ni ka jingelang ni upor ka bamenta ka jing khublay ru ka lej Syai Dr. Airpeace Rani ibalong u parlok ubang ilay pulilang hapo Northeastern Hill University ilay donru hagajo ko profession lane kakam kum kinong hikay hikai hapo Synod College nga hikay hapo St. Anthony's College re ka baso tanak kalong ba hot kumba jan arpos na mensua ide tangki khana puli hapo Northeastern Hill University re ka VPP ka pelong yang baji Banyak don lang hagane ke lempung hapo kasatri jong Voice of the People Party ngari ke jengku play ni upor nam tai ba syam renja iblong wei na kinong ilam jong Voice of the People Party hangne kini kitan shani shariwar jongpi ngari ke jengku play nam tai ba manbha iblong wei na kinong ilam bar kumjuru u kertong u ba ka party kali ibet ban penyeng hagane election ke badang syudap ngai ku play ru nam ta jongpi kum kasnong kibal ai ka jingkershan nam ta ka Voice of the People Party lingba iba manba hakani election ka badang dem ngai ru ka jing khublai ni upor nam ta Dr. Much Time Karingki uparlok no hikai ubadan hasenda senda banga nadu basdang ka jingya nanti ka jonga hagabide ba ka jing khun ni ka jonga ka election hangti hapo maulai iladon ringkat banga nadu ka por ka bangam patlong AA ka ba ha ka por ka ba kibriu kimpat Puas niu lesing la banong bangla ban poi syakathong niu parlok jonga uladon hasenda jonga bat ban aibor yanga bandon hasenda jonga ngamla ban klet ban ngai khublei na kamta jong piru bat adu menta dangdon ringkat bat ka Voice of the People Party ngaso ban ai khublei ru kumju khamtam Dr. Ricky AJ Singkan ibalong General Secretary jong ka Voice of the People Party bat uba ka party kalai ibet ban sei madan hakane ka kinti ka bamenta naga banta kani ka election MP ka bangin jiet yu du khot jong ka parliament na kani ka dong ka than ka snong ka ri ka jonga bat ka jong pi hot ngilai I ngayo sngau ya ka jingkran ling bai babu Airpeace ila pen pau ila thu ya ka history jong ka judgment riu ka jungi kanong ya pi wat pen sngap ya ka jingong jong kita ki party ki basngau ba kita ki party ki bahe ki party ki babun pisa ki party ki basensyara ka bor la kalong hakari ka jungi lane wat haka jela ka jungi ki basngau ba kani ka party ka jongi kanong la banthau perthai AA ruem dengan ong pi komlo ong mai kamsyong ha ka jingbun briu nei ka syong ha ka mensim jong ka jing yakun lingba ka history ba ka judgment riu klapen I ngi sothu bakum ka judgment riu kani ka kenti ka pamta inong kamban seipat seisien yo sempa sensong jong ka judgment riu uban kren ya ka ka syon ka jonga ba ka jong pi uban yadan benta banya sandur ya ka ni ka ri ka jongi barngai scam bau kertong ubangi sei de kertong ubala I bha baru kertong uba paka naki kertong baro hakani ka election ka bamenta bar ka basotna kalong ba ka Voice of the People Party kamdai ka party simet kamdai ka party jongtong katu kaningut hendai ka Voice of the People Party kadai ka party kadai ka kenhun kabangi don bat ngilong kum sipara hapo ka kenhun ka jongi wala rangi don tang saut ki MLA hagani ka assembly ka dan riupo ki MLA hendai ngiyang da ka jing slur ka baningkong kalong ba upai ba udon hasenda jongi bar ka ba arpat kalong ba kini ki parlok ki jongi ki don ringkat bat ngi ban ai man sia man ai but ai bor yangi ban nge scam ru ne kapor ka pamenta ngangai nakamtai Dr. Ricky AJ Singkon habangin pha kum ka jela ban let ban represent lani ban mi khamat nakamta jongi hangte ka yang darbar thawan ka ba hedo jong kari India ka parliament ngangai scam in let da ka jing scam da ka jing slur namar balai upat ba jong kari ka jongi udon ringkat bat I bar kumju rupat kum ka kenhun ngindon nadien hasenda badi bat nginum ino bat ngini trelang
Namar kani kapor kadawa. Ko parari. Kapor kadawa. Nakamata jonga bat jongpi. Bangin yang renti lang kaway. Bangim day ban yapet sa kadiang bat sa kamon. Henry nga kwa yapi. Bapin pa ya ka kamat ka jongpi. Siya ka Voice of the People Party. Ka Voice of the People Party. Kami hakani kapor ba ni ka klepmat. Kabakari ba ka judgment rayo ka dongkam. Ya ka party ka bakum kani. Nagaliang jong Voice of the People Party. Ngiyong. Mday bangi snow. Bangilong kibahok. Kumbadon kibakeno. Hakini kisgi bat kipor kibaminta. Ngem kam. Ringitip tangi negaway. Kau jumut jing perkat ka jungi. Kalong ka bebed. Kalong ka basur. Barka jingmi ka jungi syakamat kum ka Voice of the People Party. Kamdon nakaway pagkatong. Kamdon nakaway pagka jingmut. Hapo jonga. Barki parlok ki jonga. Bangin snow barka Voice of the People Party. Wat mga kumu Emily. No, kumu Emily jong ka mulai konsensi. Ka jingmi jonga syakamat kamday. Ban penhe spa eladi. Kamday. Ban penyonong ya ki bahiyen ki jonga. Kamday bangan tray ya ki kam kontrak ki kam supply. Oh ngaku aban pentip kamat jong pini kapor ka pamenta. Baga Voice of the People Party kalau lupa. Ya kino ki kertong. Ki candidate ki banya kun na ka Voice of the People Party. La kalong UMP, la kalong UMLA, ne ka MLA, ne la kalong ki MDC. Ila keren na ka masyay. Ka Voice of the People Party kaong. Balar pila jet ya kali kalenti ban syakri upay ba. Kumu MLA, kumu MDC, bat kumu MP. Ka Voice of the People Party kanum siya. Ya uta, UMLA, UMDC, lani MP, baun tray kam kontrak, lani baun tray kam supply. Katakam day kakam. Ka jong UMLA, jong kinong tawan. Lakalong haki yang darbar tawan, jong ka jela, lani ka India, bat kumjuru haka District Council. Katakam day ka Voice of the People Party. Mday bangi sohong. Ringi tip, kum ka judge meriu tip belay. Idong ka menjit ya kalenti jong ka hok. Tarang ikuak ban kentiu. Ya kani ka ri. Yang ni ka ri ka jonga ba ka jong pi. Ngawan na kani ka por. Ngadap na ka jing kemen. Habang isyong hang ni kani ka jaka ka jong pi. Ngadang keren bagi Dr. RP ngong nga. Ladadon nang ni nasyong mole si ki ba kham nang. Ladi ban o srong iti ki mau. Man pelong ya ka akum ki jaka syong. Para mga syong hang ni. Ngam so pier. Ngasu ko mga yang. Hagayang Dorbar Tawan, lani ka Meghalaya Legislative Assembly. Bat habang asyong hang ni rupan, ngala ba ni baki babun na ki rangba, kidon syak tay kaliang, hang ni lay kle lang bat rangba, bat klung kena, bat samla. Kani kedak jong kajing kermen. Bat kamtam na kaliang kajonga, bangai ki hep ki barit. Kapen kemen, ya kamen sim kajonga. Namar balay, ngitip baki ni ki hep ki barit. Kibada nak kamat jongi. Kimday tang ki menta. Jong ka ri ka jongi. Hendai kidai kamtam kalawai jong ka ri ka jongi. Ka Voice of the People Party kami syakaman. Mendai bangi perkat yangi. Kibadan seni syakaman. Lala pipet yangi baro hangni. Kibadan ni kaman. Kidai kiberiu kibla abiang. Kakam ka jam. Ngiladon na kayang kasem. Ngiladon na ki kun ki kti. Ngila ban penbet penbiang ya kayang kasem ka jongi. Ngidon kakam ka babiang. Ha ka GM ka jongi. Ladang day bangi perkat yala di shimet. Ngin syong aram hiyeng. Nganamuan syang ni kasinong ka jong pi. Le si kadai kasin ka baningkong ka bang apoy. Bar ka jing poy ka jong aro kam day na kanuno ka daw. Dai kadai nam ta ka ni ka daw ba. Ka bangi mi syakmat ka jing sokya ka jongi. Nakam ta ka ni kri ka bi ka jong ba ka jong pi. Ngimi syakmat ba ka jing sokomen ka jong kam tam ni por ka pamenta. Pinyo so ya ka jing kren ka jing pensyai nangi layut. Dai ka ba so tanak ang ni por ka pamenta ka long boro layut. Ngidai kinong hikay. Kinong hikay ki college bar kumjuru haki university. Ngaju pen kan mau kan dia. Odon ki bawa odong wa ni ani si ki pamenta. Ngam tip ki mi don daw shu iman. Balit shu pat ba. Nagam ta kan election MP. Ban kren ya kan nongrem. Kabaki ki yeng kum kita ki kertong. Rengang ini si 4 slam. Kiladon ki para kertong. Na ki wei pat ki party. Ki bla wo dong wo daw. Yangi kinong ilam joko Voice of the People Party. Daga baong ba? O kidon kinong hikay. Hapo ka Voice of the People Party. O kidon kibalalong MLA. O kidon ru ki kertong. Kibay kon ni kanay election. Ki kertong kibabam armaloy. Kibabam armaloy. Ngakwa ban keli ngaso samut ban perkat makan mi na kasentur. Jong ka kertong ka baterway ladi ban yakon. Ya kanay election MP.
bat ka balong ru kameli jong ni ka jela ka jungi ka bam tip tangai ka jingmut bam ar maloi mo bam tip tangai ka jingmut bam ar maloi ngakwa banong yang ni ka kertong ba keren persya yangi ngasimbit ba kada yanga namar nga kada UMLE jong Voice of the People Party bat nga dayu no hikai hapo sin Anthony's College bat ngalambi syakmat panyikun ng election marupai ba lo ibit ban terong nga ya kani kalingkor kum uta unong mi khamat jong ka mulai konsensi mo nga so ba banong ya ikong ibala terwai li banong ka kertong pulia bha ya ki an pulia bha ya ki rules ba phintip kamut yu bam ar maloi lada pimpat tip ya kata wat kedau keti ya ki wei namar ngi ngem dai ki riu biet ngem dai ki riu kwan mentoi ki banle ya kata ka kam manong bam ar maloi ngala ong ya kani ha ka wei ni ki press briefing ki jonga lem ki perlok ki jonga ngong lada piso bangi bam ar maloi ngong beli pim nei file ka RTI na ki jaka ki bangi hikai ba phintip ya ka jing shisha langi bam ar maloi ni ngem bam ar maloi andai ka ba so samut pat kalong ba na kita ki ba mi ya kita ki kentien pat o ki tepat ya ki ba hieng joki bantung kum kita ki ko chairman ki ban bam ya ka pisa ka jong upat ba ngange scam pat ba ngamdai bang akan tho ani por ka pamenta andai ka dei ka kamram ka jong aru upat haba ki wei ki kawang kti yanga haba ki wei ki kawang kti yangi haba ki wei ki kawang kti ka Voice of the People Party tangu bit ubanom kenther ya kata ka kti ka bau syak kawang lani umsat ya ka jabo ka babit na kata ka kti ka jing pensai ka jong ani por ka mamta kam dei bang akan tho handai nga kwa ban kenther ya kita ki kti ka baki wei ki kwa ban kawang yang ikum kinong elam jong ka Voice of the People Party ngiwan khamat jong pini ka por pada ngiwan da ka jing sokhia barang ngai scam baka jela ka jungi ka dongkam ngaju kren yang ni wei ong ka jela ka jungi hakani ka por ban ka khap ka pamenta kalau dongkam kerke ya ka jing penkela ya kita kinong yalam ya kene ka dongkam kerke ya ka jing penkela ya kita kinong yalam ya kene ka jela ka jungi kata bang keten pareng change of leadership ye dongkam manwara ya ka jing kela namar ngilai ngila shania hagini kinong yalam kibla sensharingi daki post nem don na preng jongki ngila shania iki party lagi long party rithor lani ki party trairi ki jungi ngila shania bangila ai ki kabor re ngai ngio kam dong kam manong manga re nga tips kam mapi upat ba iwi piwi kam tam kom ki long kme ki long kapa bat ki samla pi so thu kumno ka jinglong jingman jong kani ka ri ka jungi ngem dong kam mandong namar nga ngai scam ba pi kum upat ba pi tip bat pi so thu shai kani ka ri ka jungi kan let bat kumno ka long menta ngi ka jing start ka jong pi upat ba namar nga hi na kalyang ka jonga ngong bat nga ngai hadu menta mene nga khen ba upat ba ulong ubastan kum mga ong ipat ba nong mulai ka jing kun ka jonga na mulai ngong nga wan khamat jong pi ngam khen mo ngam khen ya pi ba pi dei ki pat ba ki ba biet ba shula ban pen biet tang da ki sbai rupa tang da ka pisa tang da ka jing pen biet tang da ka jing pen thame ngong nga nget ba pi dei upat ba ubastan uban pen syong nomrem bar ngai scam ru ba kani ka shnong ma jong pi bar kani ka constituency ka jong pi ru kan kelathya kela demno nang ni shakmat ngen pen syong nomrem ya ka vote ka bangi ngi ai teng bun sin ngi ong leyu ka si vote ka jongi mdei tang ba ki ong leyu nei don ru ki ba ong ba mo la ale ayu ka si vote ka jonga kamla ban sina perthei ai ru em nei ngong em kamlong kumta mo ken mau ka si vote ka jong pi ka don hakai ka dor ka ba amdon manu bla ban thiet ya ka bor ba ka dor jong ka si vote ka jong pi ka Voice of the People Party haba ka wan show pat ba kamwan kum kiwei pat ki political party ban tho ban khen do thala ya pi ya ka long renieng ke jong pi ngi ngem khen ya pi kum ki mar ki mata ki badi he dukan mo ngem khen tat dor pi kum ki chips ki bawa apa ki dukan ki badon ya ka dor ka batat ban thiet lani ngem khen ya pi kum ki mrat kum ki masi ki blang ki bala ban thiet ban o dor pi ngi wan hakamat jong pi ngi so thu bat ngi nyau kor ngi nyau tang ya pi iwei pa iwei namar dei ma pi uban sandur
ia kene ke jela ka jungi dei ma phi ban sandur ia kene ke ri ka bai ke jonga ba ka jong phi kan mau ka bor ka song happy upai ba ngiem ha kene ke ri India ko mala batai de Dr. Airpiece no ngiem ma kene ri India kata ka bangyong ka sensyar pai ba la ne ka demokrasi bat ha ka demokrasi ka sensyar pai ba kan mau ka bor ka song upai ba balai ngong ta namar kene ke kentian demokrasi kekentian demokrasi, kekentian pareng demokrasi. Kan mau kawan nak kekentian Latin. Kekentian Latin artli kekentian. Demos bat kratia. Ngisayo ya kekentian demokrasi. Balada penuan ya ka sya kekentian kasi. Kamut kabor kajong upat ba. Ka Voice of the People Party. Kam kwa ban penlong merau ya pi. Kam kwa ban penret mensiam ya pi. Kam kwa ban penso ya pi. Banga uriu upat ba, uriu madan. Unong bela unong rep ngamlong em ka Voice of the People Party kawan kabat jong pi ban penso tho ipi upai ba pi dei ue namar ha kasensyar pai ba kan mau kadai ka bor ka jong upai ba iwan kabat jong pi pai ba ni por ka bamta om ban kendo thala ya ka bor ka jong pi ning iwan ban pen kanau bar ha ju upor upat ban pen kop bor ya pi upai ba ka song hapi upai ba kai ba pikwa ngakan mau ya ka jingkren jong wei real start uang ya gini ki kentien uang the government you elect is the government you deserve kabamut haktian khasi ka sarkar ka ba ngi jiet kadai ka sarkar ka ba ngi dei hok banyo ka sarkar ka ba manga ban pi ngi jiet kadai ka sarkar ka ba ngi dei hok banyo ngi dei hok kumno la pila jiet ya ka sarkar kabale don bor lor jong pi kadai ka ba ma pi bijiet lada pijiet ya ka sarkar ka ba bamsap kadai ka sarkar ka ba mangabat ma pi ngi jiet henai lada ngi jiet pat ya ka sarkar ka ba trai hok ka ba perkhat ya ka ka son ka jong pai ba kan mau ka taru kadai ka sarkar ka jonga bat ka jong pi ka bor pai ba sesien ngakwa pen kan mau ka song hanga bat happy ngakwa banwan ra hakani ka por ka bamta ya ka wei ka nuksa ya ka bai Dr. Airpiece uju ai ka ne ka nuksa mo long ba ha ka wei ka si ladon argut kisamna shenrang kini ki argut kisamna shenrang kile kamno namar hak tak shnong ka baki kisa udon wei pukir bar unu pukir udon ya ka bor ban ya thu ya ka ai ka balaja men shwa ya ka ai ka baja menta bar udon ru ya ta ka bor ban ya thu wat ya ka ban saja ula ban ya thu lupa te kini ki argut ki samla ki ong ini pukir mo iso start aduk min ya let menta shong ni pukir bar kila let onda kila let kila poi kila rung hata kamera uni pukir ula keli ya ki ong pikwa ayu te kini ki samla kila ibu ya ketiga joki shadien bar kila keli ya tau pukir kila ong ko pukir hato itu ingi hakani kapor kabamenta don ayu haki keti ki jongi don ayu keti ki jongi uneu pukir ulong haki keti ki jong pi don kathap bali te kele lingo kumno tip namar kele buri kakti ru ke bo shadien walla katar ki ong em ngin up ngin thap but in feel ini ipukir hakani kapor kamamta kele pen kre ba kita kele perkhat ba bar kele kli ya kawi ka jeng kli kabaki ki ong bet unnum la ban juba ba ka jing kli ka ba ar kele kli ya to pukir ki ong hoj kadon kadai ka thabali rei to ya thu pan kane ka thabali ka bangi ngi bat akti ka songi kadai ka thabali ka badang im lane ka balayap sipang upukir ulas skam bat hadin kata ula jubab bat pitep ka ka jubab ka ba ni pukir uai ula thai ban ai ka jubab namar kini ki samla kila perkhat balada uong ba itai thabali ide ibadang im kinya khanyat itai thabali kinong pej me bakla thabali ibayap ha lada uong ibalayap pan kinum khanyat dak simpre akti jongki ne kin peni kinong me bakla ide ibadang im dangla ban jubab thai mano bala ban jubab ang ni ya kata ke jubab balong pukir mentaski hang ni kesenong don ngana ai kelat ni por mamta mo
La ban jubab. Don em la ban jubab. Em don bala shu này. Ha? Skap cái bu niu puker ruang. Mo? Na skap sha de la e ban jubab mo. Ha? Re niu puker ruang. Mo? Ba ka jingem ka jong itu itap bali. Kasong hakishim priakti ki jong pi. Mo? Kasong hakishim priakti ki jong pi. Lada pikwa ban penien kasong simpre akti ki jong pi. Lada pikwa ban peniap ru kasong hak simpre akti ki jong pi. Pai ba iwan nak ni kapur khamat jong pi ban ong mo kum bau tau pukir ruang akwa ba pi ki pai ba ru pen start no kum tau pukir bar nget scam na do kali kasi baro kinong song sinong jong kali kasnong kin kelalong no ki pukir ki bastat mo namar balai namar kani kasensyar ka khadar ka jonga ka jong piru ken mau mo kalawai jong ki khun ki ti ki jonga ba ki jong piru ka song hai ai hai simpriakti i jonga ba i jong pi ken mau habai leit ban thep ya ka vot ka jongi wat ong mo idi ipor batang si second ar second ka bangilin ai ka vot ka ba koridor ka jonga ba ka jong pi henry itu si second i ar second i jonga ba jong pi ken mau kan rai kalawai ka ba kumnu yen ai ki khun ki ti ki jongi hatung yen ai ka lawai ka ba ya ki khun ki ti ki jonga ki jong pi lani yen ai ka lawai ka badon ya ka jingem bat ka badon ka jingkermen bat ka badon ka jingsingan ya ki khun ki ti ki jonga ba ka jong pi ngangai scam mo kani ka simpriak ti ki jong pi sha ba kan nyon ha ka khat kan dai tarik kan da perkhat ba kan dai ka simpriak ti ka ban sandor thamai ya kalawai ki khun ki jonga ba ki jong pi ne kan dai kani ki simpriak ti ka ban penyap ya ki khun ki ti ki jonga ba ki jong pi ka voice of the people party ni por ka bamta ka ong alie ngin ya khale pat se sien ya kani ka jela ka jonga ba ka jong pi ngin ya trailang don ki bong oh ya lap election utai VPP som ba ya khun somrang dai ka election na malie hoi ka dai namang ngidang don ha kani ka jela bat ngi perkhat ya kani ka jela ka jongi bar ka voice of the people party kong bar ngi itang ne ka wei balado pai ba udon ringkat bangi ka jingkla ngin peni nagane ke MP election ka bamenta one ka election pe MP how pra one ka MDC election how pra bar ngidon ka jinget ka baskem one warajar arpu pra ka voice of the people party kan sensyar hagane ka jela ka jongi badai hangta mo ngin sejubab ya ka jingkli ka ba mo deputy chief minister jong kani ka jela ka jongi ula bu jingkli yo president rangba jong ka party ka jongi uang ba utau ba arden la shipo snem ula long emily menta kan dei ka ba khatwai snem ula long emily oh la tei kan utli ki school hapo nong krem nangta ula sna kan utli ki surok hapo ka snong ka jong u ka jubam nakaliang ka jong president jongi ba nakaliang ka jongi ka long ba imat klet bau ba arden umpat long minister bat umpat don hak sorkar kajubab na kamenta uri orang ba ngiong up ya kata singi ya kata kapur bat nget scam gum go voice of the people party kan muslim bat islam eru kan dai how aljar arpupra balaro pai ba upen kop hangi kabor ban pensyong kabor hang tangin sejubab ya kata ka jingkli ke jong pi dai kai ka bangi dong kam mentapat nakaliang ka jongi kalong ba ngi dong kam menkli jingkli ya kita ke bala sen sharingi de ki po snem kai ka bagi lale na kam ta kari ba ka chat bende ko jongi kai ka bagi lale na kam ta kalawai jong ki khon ki ti ki jong apa jong pi san por pli ki snem ka jela ka jongi kalayat ha ka jiga ti ki joka kum ka jela hande ka ba sosi kalong ba san po art li ki snem ha ka jaka bangi nang kiu ne ka jela ka jongi kala nang ngam kala nang her syatabian tu pai ba jong ka ne ka sinong mau peran ngangai scam habang iwan ka mat jong pi kum ka voice of the people party kasbai ka rupa ka spa ka pho ka jing pentame ngimdon ngiwan kum ni kum mangilong mo ngilong kum ni ngiwan hapiru kum ni ngiterwa ka mat jong pi ngenomwan da ka dor bula ka mat jong pi ban penbit ya pi da ka sbai ka rupa da ka ni katai ngenomwan
Henry ka syong happy pat ba. La pinjiet ya ki durbula ke banwan khamat jong phi ban penbiet. La ne pinjiet ya ka voice of the people party ka bawan khamat jong phi ka ba kren kum ba ka kwa ban kren ban ngi kren ya ka jing shisha. Ka syong happy pat ba ban jiet. Bat nga kuat nga kerpat khamat jong phi ni por ka bam ta bar nga scam. Pin bakla lenti. Namar ngin ken mau. Bakalawe jong ki khon ki kti ki jong a ba ka jong phi ken mau. Ngapin ken mau mulai ngom. Kalawe jong ki khon ki kti ki jong a ba ka jong phi ken mau kam syong tang ha ka kti ki jong ki. Kini ki hap ki baret. Kalawe ki jong ki ken mau kam syong tang ha ki. Henai kalawe jong ki khon ki kti ki jong a ba ka jong phi ka syong ru ha ki kti ki jong a ba ka jong phi. Dena makataraw ngadong ka jingat. Ba upat ba nong susunong jong ni ka sinong. Ulong ubastat. Ba ulong upat ba ubadon ya ka jingkit clear. Ba ka khat khandai tarik. Ngin mi renti. Balet ban thep ya ka vut ka jongi. Bar nge scam. Pinpoi ban nyon. How sharp jong upra. Kublai sibon kublai si hajar go.